Layu ban pun kutno ia ke under Chief Minister Youth Engagement Program Aja Arpusan kabdai ke Fast Block Level Youth Fest Araja Arpusan bala pelong da ke District Sport Officer East Kasihel Shillong ringkat jingya trilang bat ke Block Development Officer Shila bolakan siar di blok kata haka arpra ba arpnai trik urisa Aja Arpusan balayu pak bansam ya khususnam nongjob hakan ni jingya ko hagi benta paper jongki kena samla da iba ti lukhan MDC ka sora hakinan lang bat iba bari kupas ndram MDC jong kasela kata hak sitarik unai weng Araja Arpusan. Bat hakan ni ka program sam kusnam lai don lang ibdio kasela bolakan sian di blok ikong ekenta Dr. Elijah Sawen Sister Rinat na Saint Peter and Paul Catholic Maukisiem bat kiwi kirurang ba belah cokot soba syakan ni ka program. Bat nakaliang iba Tito Staural Khan MDC jong kasora konstituensi ila ay katukan ni kijingkeren hakan ni ka program da kaba ilaong. Ai kublai ya MDC jong ka Shela constituency iba bari ku parsen rem atrai bu na pedeng jong pi pimpat itu na kerpani bidiang ban phai chapi nang baparo bu pi samla bi itu wah dan padang samla nang bai dan desu baroi ba Kurishbun ru ya kajing dor jong kani kathan kajongi kurishbun ni kajing dor kar kajong pi idon angni ya kong sarawalang kumjuru ya sister Rinat ibelong headmistress jong ka Saint Peter and Paul Maukisim idon ru ya vice principal jong ka Saint John Bosco Boys babu Elijah Sawian perlok bedi wiru naki nong hikai baju encourage bhai ki samla ki babon ki sab ki talent ki jongki kermen babaro ki ba ya puli po Saint John Boys ki tip kai ka activities ka jongki ka baila contribute to ka school om dei tang ha ka puli ka danglin dei ka donru ka music school ka donru ka martial arts ba komta ter te kubeshibun ru nagi liang jong ka district sports office kibalala ban organize ni ke program bat baro khamda chair kerteng bat khamtam ye phi ki participant hakani ka youth program initiative jong o chief minister jongi Sir Conrad Sangma balawan ra ye kani ka chief minister youth engagement program arpo arkusan kajing temu jong u chief minister kalong kumno ban klaim ya ki samla ki jungi hakilai teli ki benta bagata kalong hakaban expose ya ki culture ki bangidan haka skill development bat kumjuru ban encourage ya ki samla haka leadership quality kajing tu jong chief minister kalong balang ba kani ka program kumno banwan ra ya ka platform na ka benta jong phi ki samla ni suthu ba hagini isngi ki bon ki babon ki samla ki jongi ni pele jingmut ha ka education ha ka puli ka dangli ha ka tho ka tar henrei teng iduna pat hakini ki lai tili ki ai ka exposure ka jungi kham tam hakilan nong kendong hakaliang kham tam hakini ki thain ki jungi ki babun ngidan ya ki sap ki baper henrei ngimyo ya kata ka platform ban showcase ya kita ki sap ki jungi tenganget lengba kani ka program ka bala pelong haka block level bala suturu banang ni kiba job kin salaj haka district level bat kumjuru terter syaka national level bat hadu ka international level tengah sobo pilong kiba donbok bat ngasok komendru ba haka ni kasi ngan yu ikat ni kinong esim benta kani ngajing esim benta ka jopi ka aimen sim ya ka sorga ka aimen sim yang i kinong mi khman ka aimen sim ya ki officer ki jungi kiba tray haka block level haka sports department namar ba kajing temu kalong nakabanta jong pi ki samla
Bat kawai ka mga kwa ban kren hakani ka por kalong. Ba kumki samla ngimdei ban sya yalam bakla. Hakini kisi kidan shibun kijing sya yalam bakla. Bateng teng kadon kajing snow haki samla kijung ini si bakidon kata kajing snow no mensim ban ong bangim don lawe. Nong ipi kalawe kasyong hakikti kijompi. Dei mapi ban rai. Mau kombogodon kajing ong jong tu presiden juga Amerika ong wat keli. Kai bagari kan le nakabanta kajompi. Nrai keli ala di ayu ngan le nakabanta kari. Ka message ka jong akalong habab hiyo ia kani ka platform make use of it. Pendon kam ya ka. Na suktu bahakani ka program ki prepare ki ladon. Habab le shim menta bat nga wish you all the best. Ya baru kinong shim menta bat nga congratulate ru ya kitu ki ba la ban poi sya khamat sya jing job. Bat kitu ki bam shub job ru kim dei bandu mensim. Kim dei bandu mensim pila ban shim menta pat haki wei pat kipor ki snam kala ngai bakani ka program jong shim mista kanang continue na kawai kapor sya kawai kapor. Tinganum shim ka por namang idang don sa kawai pat ka program hakapor live ji tinata kadao nginom la pa ni syong lang rengkat bat pia do pada kod kani ka program rai tang kawai ka mga kwa ban ne pi bat scam ya ka e ka papiyo lang ba kani ka program kung mangilio snow ya ka to ka jing share ka jong itu iwe na ki samla puli ya ka experience ka jong baka ni karusan kalau weng no ya ka to ka jing le ran ka jong pi ya ka jing long nervous ka jong pi ya ka jing pomyo ka jong pi kala ban pengi hakum kini karusan namang idon kam hakini kisngi ya ki samla ki bedon ya ka jing kitli ki bedon ya ka jing ijnai na ka benda kalawe jogari bagacai pedrio tetang kini kitir I wish all the best for the entire program and